Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam takasngi. Mentakasngi ka khatlai trik nailar arhajar arfriu ka Jantia National Council JNC Central Executive Committee mentakasngi kal IT ka memorandum ka bakrki sya umentri rangba badan buram jang ka jilla halor ka jingtmu banchna ya ka mining project ha ulum Serman East Jantia Hills ka bahe hadu arspa khatnyo pon laispa khandai psau hectares. Hagajing yalam jung u General Secretary ka Central Executive Committee jong uba wansha shooting ka JNC klabu ya ka dorkas hakamat ka sorkar jilla ya gijing skokya ki bajur halor ka hok jung ki try jaka ba ki nong rep jung ki ilaka sutinga ba ki nong kli khamtam ki tu ki badon ka hok riti dustur ka jinglong try ka rep ka hok pendon kam jung ki ha ulum Serman hadin bangila yoi baka sorkar kal alat ya ka srisman hadu kata-kata ban penlong ban perulong ya katuka public hearing jong ka srisman nagamta ka propose mining project jong ka srisman haka lai puitrik jong benai baladep bakala khanglat ru ya kibriu jong ka than ilaka nongkli bat jong ka than ilaka setengah tiba persya ya kan ka public hearing lakanglat ya kibriu ban lake syakatu ka public hearing tang namar baki persya bat kinom yo su ya katakalat ban pensngeu ya ka ka ba kidon ha ka jimut ka jongki ban persya ni ba ka sarkar kala ailat hadu kata-kata ya kan ka srismen da ka ba ailat ya ki polis da ya ki polis hadu kata-kata ban pendon kam bakala la batnong ya ka bor ke jongki na kata ban khanglat ya pai ban lek syakatu ka public hearing da ka ba klong ru ya usurok bat hakanu kanu ka rukom da ki rukom ki ba bunjai ka sarkar kal ailat ya ka srisman ban pendon kam da ki kang ru bat kani ka peni ba ka sarkar ka don ya ka favor na ka menta ka srisman what happening ki kendram hakaba empat penbaik ya kijak ya ka jingi dei bat ka jaka puta jong ki nongrep bat jong ki briusimen lene kita ki land owners hendai kani ka sirisimen ka penunkam ya kita ki jaka te kani hi ka peni ba kani ka sirisimen kamdon ya kata ka mensim ban penyo ya ka hok jong ki briu jong ki khamtam jong ki nongrep jong ki try jaka te namar kata ngi mentakasngi ngila semit ya ka memorandum jengi nag menta bandawa ya ki artli ki benta kata ban penyo ya ka hok jong ki nongrep ban penyo ya ka hok jong ki try jaka bat ka ka ba phla chuchu hangne ngi ba ka sarkar ha ka jaka bakan tho wat ya kita kilat kilenti kumnu ban penbha leni kumnu ban ai ka jingirap nag menta ka rep karyang ya kinongrep hakatu ka thain andai penban kawanra da ki company ki ban pensniu ya katu ka jaga bat kani kan kata ya ka jakpo jong ki briu situ dan namar kata lada ka sarkar hi kanom wat ya kilat kumnu ban yada kumnu ban penyo ya ka hok jong kini kinongrep bat jong ki jaga ni na ka JNC ka sarkar kan penbor ringi ban sim ya kenu kesenjam ban penlong ya kijingi ki bat ngila ai poru ya ke sarkar sipeusi duduk bala priang ya keni kemurundom andai anda ladap kata ke sipeusi lada ke sarkar kam le ai ngim ban si ngin hab ban ya song perkhat ban sim ya kenu kerai ban penlong ya kijingi ki tat hadu bangila yo ya kajing dawa nagamata ke hok jong kinongrep bat ki trai jaka ang katu ka thai